Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Hills Farmer Union haka new tarik unailar arhajar arhusan kalalet benikendo iu Chief Executive Member ka KHADC uba Shimbolang Renja bandawa penduk no kajing ot kilo habakran shekal pathai khobor uba Commander Shangpliang ulaong bagani kajing ot kilo ki marap kalong kajing syak nyot ben yiki nongrep namar wat ladon ki marap ki bom puut ru hendai ki syak ot kilo ulaong bagajing kendo menta baru CM kam shimna punhun satya yakin nongrap namar bakadan gajingya kawang kti hapdeng ka sarkar barga KHADC dak bakno iwe ya iwe bat kumta na gajing bitar ulaong bawat le politik ya kam em kam yam ki nongrap ka jingwan jungi kum ka union ka Hill Farmer Union bani kendo ya UCM kidon buntli ki mat tanrei kawai ka ba kham hakmat du kadai kadai ka jing syaot kilo ju ki marep atrai wat nakling jung phi kinong tho khobor la ya thaj bania ya sngau gaju skaju namar bunsin ngilawan na la kalong haka isi ka barim na ani isi ba menta kadang sin baningkong dan rei ha ka isi ka barim la bunsin namar balai ka jing 4 kilo yaki marep kadang teng hadu menta ti kawai ka ba hakawai ka benta ngisngo ba kalong ka ba donbok hi ba nakling jong governor ula ai jing menjur ya ka ai ban khang ya jing 4 kilo ki marep dan ri menta nakling jong ka council kalapan kre ya kita ki ai ki kendon kumno ban pentri kam halor kita ka ai kaladon ka ai dan ri ki padon pada kita ki rule kita ki kendon kumno ban pensitom ya to 4 kilo kumno ban bu iki breu mono ban bisyare kata halor kita ki kendon ban khang ita ka jing 4 kilo te menta nakleng juga council CEM ulai tho ingi ba yakini ki rules ya kita ki kendon lada pha syaka government na ka benta ban yo ek jing menjur na ulat te menta kini ki kendon an ki don ha ka DCA department district council affair te ngila ong ya CEM ba un penstet ikne kam tidak liang jung uru uang ba unsaya keren bat kasorkar ba kan penstet no ban pha syo governor nak benta ban yo ek jing menjur sakawai pada ngi ong kumne ba hoi to kita ki an kila bandang shimpor ban yo ek jing menjur dengi ong yo CM at least lak nuk nok di bandang pha no iki pulit ki jong pi kum ki enforcement berkini kitai ban ong yek tu kinong hi ba kimdai ban 4 kilo de nakleng jung ya kata uklam ong ban ai ke jubab ke basyai dan rei uang ngin saya perkhat ya kata de kabakam kongsan hi bunsin hingi saj ong ye kinong khayiro ban mai 4 kilo ase namar ba kador ti yabu kanya kador katno dan rei ba phin 4 kilo kalong ka jingdu nong yang kinong rap ani thu ipi mentale lei usnem ka jingdu nong kalong syaba palat dangshan ngadang wan sekti thain nong kliu habang la khen jing khen ya ka jingyo ba ka jing penlut kum ka nuksa habang la khen ya uni muli na ka 1000 kilo ban yo ngamur padong naka 1000 kilo ke ba ki nongrap ki penlut kalapoi hado 10,000 ai te ka jing thiet pada jong kinong khayi namar ba utat kapoi tang haki lai hajar saujar mu ka jing du nong kapoi daki san hajar riwajar te ladak halor kata kadon sekani jing 4 kilo kalanang jenjar susu ya kinong rap te kata hi kedai ka main te ngilaban ong ba kene kijing ya kendu kalong ngilaban ong ba nyim sngohun ya kene kijing ya kendu mentaka singi namar balai ba kam simdon keno ka jing kular ban pendu jing 4 kilo kawai husiam krensyai uang ba hap ap ita ki rule na ka DCA bat habangi kerpat ban bu no iki pulit ru yong ya ketangis nang perkhat ngilaban ong ba kene kijing ya kendu nyim sngohun ngidon bai tang ka jing kerpat ba sangi no ka jing 4 kilo bat ka district council lada long ka bala pha no ya kita ki pulit bakin nang check wat lada kata ka an kam padon ya kabedi bat ki ki an kum ban ra shu iki yeu haki shinong ki thau bakan biang nang taban penbiang ya ki kum kayeu ka hat ki ban long ki bakhoi lade bandon ki ngilabu kita tiya kata CM uang ba ka council kadon pedeng ka jing duna pisa tan ri la kataru kin sia perkhat ke ai bakidai ban le nak mentaka baha jong kinong rep bat kham taman punya ita ki yo ki ha pek menta wat ya usok menken ru ba song hetui plastik iba khoj pha judon
jing puat wai ru ki ot te kala bandon WR cubukum sok sau la bandon uba ngem ong namar hak bla thep kum tu la bandon uba pait no gem tai te hanrei ba phin ot pada sipo no ka sispa kata kala long kalong be ain kan hangi kalong ka jing du nong te mudur using lele using umju pait khan umju long ban da thep ru khamne kum tu te uturu ki ot be sipo te menta lada ka dei hak por ba rem dor lele using kum si la darem datar ngim kwa hiru bapin ot kilo dan rei subu mentakum haka sispa kilo dor don bagi yo sispa tingka te la daki ot sipo kilo kemut si hajar ni la duno te kum kita ki ai te kadai be jing ban ban hi te ngamtip mano ban sunguthu ye jing e kinong rap te ngi kwa kadai ke kubor ka basai la kalong ka district council la kalong ka state government wat yale politics pen deb be ya ka hok ka jing dawa jong ni kinong rap ngim kwa ba ka district council kan blame ya ka government at ngim kwa ba ka government kan blame ya ka district council na ka benta jong kinong rem kwa ba ngim kwa ya kata ban ong ban ya kawang kti mapi na ka benta jong ni le ba ya ka bang ngi kwa lada long lada mla le ai ta ngin le gumno dan rai ngi la shania ngi la jit ikinong mikman ngi la jit iki MLA ngi la jit MDC ngi khmi nanti bakin pe na ka benta jong ni kinong rem ru hoi pila ban pet nam ta ki wei ru den rei kastiat jongi ki babun hi ki dei ki nong rap de la da pitrei bha nam ta ki nong rap kat no kat long ka jing ko nam ta ka jela ka jongi namar ba la da pia krani ka jing roi jing par kat no ru la da unong rap udang serdap unang hiar pinom ngimla hiru ban kiu ngimla ban ong bala kiu namar pila ban kiu kontraktor pila ban kiu ki nong hikai pila ban kiu ki nong tre sarkar pila ban kiu ki wei la da ki nong rap ki nang hiar habdu prabu persen kemut ka setiap jungi kan hab te ngi kwa baka sorkar jela baka district council kini trelang bat ngiru ngin ai kijing trelang ban pen urlong ya kini kijing e kijungi kum kinong rap ban pen baik no kijing e jingi kum kinong rap te kata yo le se kwa ban ular hangtu yo le se kwa ban study bha ke ek badi ban le te ngi shaniai u ba unsa le se unsa lum ye ka jingelang ban stu pha ban ngi ngej ba unsa pha ye ki pulit enforcement ban bu haki yeu ban pej ba kan nom don ka jing wat kilo bat kam dei ka ba bai ain ban pha ye ki pulit enforcement alani wat ye ki ya wat alani wat ye ki breu jong kan ka wait and measure na po ka state government bakin pha yeu bakin bu kam dei ka ba bai ain te ni kwa ban nagleng jong ka sarkar kan pha na ling ka discourse kan pha kanang ba kan nom don ka jing le ben ye ki no rap namar pi PD ban sutu bha nak leng ki pai ba rong kwa bakin sutu namar ba kumno ki le se pi ong ba beli unong rep u ai ot kilo te ki ong don ki no ki ba ong ba u ngias thu jing mut ba usha ban ot hi mudur la wan ra na shnong hayo kumno le pen pai biang chate la long kumba pi la long blackmail te la blackmail yo nong rep ban ong ba la pi ai ot dengan thiet la pi ai ot kenom thiet namar le pen pai biang kumno wan ra knang ujur hayo ban yo thiet ban yo thiet khao ban yo thiet kim lu ban yo tang yo thiet iwai kopi kulom nam tai ki khun te kata kai te kam dei re ba ong bono re pu ai ot kilo nrei ka bom ban se kai te ngi kwa ba ya kane ka kam ndei re kan ban le ban yo nong rep ngatrai kitu ki ba kamai ro na kane ka jing ot kilo ngam thrai ba kin long bha long miat ha ka kamai ka ji ke jong kiro di ban sutu ba ya kata te kindat namar kan jing dawa jong pisa ka ba islam ba tu pi ba kan ka isi mentakan la thrai kan long kan ka jong dawa jong pisa ngi khmi lanti ba hoi kumbang ong kinang pha ita kulit kata kada jingker pat jingi ngi khmi lanti hadin bakla approve la menjur ya kini ki rules te ngej scam ba on la ban petrekam namar kini ki rules kin sabatai ken kumno ban kem yo tawno 8 kilo kumno ban set kumno ban fine lane kinu ki bentang ngej scam bala dep kala dep batai syai he gitu ki rules ba anle kumno ya ki ba kum kita ki breu ki ba 8 kilo William ru dong ong bu phan bau muan phan cho kilo đây riu phan wa nei nong rem ngai jala pat cho kilo ke kata kata pi ka long ka jing ngiru ngim sung thu ya kata balai namar ba ya ki tu ki phan bawan na shabar kum ong mapi kimi 8 kilo tinggi lalek ya kendu itu ki dekaro chisen hayo bunsin jing shangi lalek ngi ong balai 8 kilo tinggi ki jubab yang dekat khar ki ong ye to niam he kabamut kadai ka karukom ke jongki hana ban 8 kilo mdon an kum kata ye to niam he kon se niam he batai bhaiya balai phia 8 kilo te ki khasiru ki 8 hi ki khar ro ki 8 hi te ka adlong ke jing e
bang isu tu bang kena kejing 4 kilo lah selam bak mah dari kejing kenduk jupi nak kepor pia kenduk pi ai rekat kijimut nak kumno ban lak kena 4 kilo na takadau bro shikata ngi shuwan bet ban ong ba to penduk no kejing 4 kilo rei nadu arjar khat prater ni lakwa bakan da don no da ka an dan na takadau ka district council haka isi ke bamenswa kala pen krek kene ka an na ka mentaban khang persya kejing 4 kilo bat kumbang ngal ong yepi kila da pa shaka state government la pa governor la dep approve la don ka an menta te hendrei halor kita ka an pade ki di bandon sa kita ki rules kai te yakini ki rules menta ka file ka don ba ka DCA nge scam ba ka DCA kan pa no ulat ai ka approval kenang ba la no ban pentrikam ya kene ka an kepor kena ka an trikam ata kadau ngim tip kan ngi kmi lanti ba ka state government ba ka district council kini trelang nang ba kini pa no show governor ban ai ka jing menjur kumbangal ong ipi ngim kwa bakan don ke jing ele politics henry dai ban pa no marmar ya kene ka an kenang ba kan long no ka an ba kin shinran kan gitu kinong 4 kilo ro nambat la don ka an de men hakane haki snem bala da piru pikin mau ngila kiam yu bukharo ba 4 kilo yu biskot aduh lo 4 kilo labun tu ni lamar la don ki ton te gajing 4 kilo kelapoi da ki praspa kena 4 kilo henry dangi lalik kem ngila bu ro ha kemat us imlim habu bishar mlale er wong ngene tem don an te usu pelaj no be te kabom don ka an te mentangi scam ba la don kene ka an te le se la ban pen consider ki kum ki nong tu ru ke se ngimtip ya kata te la sen bala don ka an pada kala ya kat kum kata ka an